happy kabalang nga ay kublay isnam tamay api baro ha kakateng batiang tamu nong panim jingi Jesus Christ tungin ang yahan syakmat kumu apostol Paul nakajinget syakajinget bat nakaburam syakaburam ban pendep halam marway ya kajing khat ublay yangi kum kamet kajang u tungin yu puli lang na kajing tho bakhud ya kani ka doctrine u saitan lani kajing hikai jong saitan bat kimensim bom khud kiksoj ni kimensim boman ni kata ka bakikhat ka demonology ngadwai bakani kajing hikai kanong rim bakraw ya ka balang ka balong ka med ukris ka Bible ka hikai ya kajing don ni ka bakikhat ka existence jong usaitan ubalong katlong ni katenrai lani kajing sedang jong kapop bat ubalong ru usim halor upai belin jong ki angel ki balahapno bat ki mensim ki betrei ni pentrei ki kam ki jong u ngisyam uji sukre sula job yuni usaitan bat ka hima jong ka jingdom hakal beri ula IT lani commission ya ka balang ban pelat ya ki brio na kini ka hima jong ka jingdum bat ban wanra ya ki sya ka hima jong ka jingshai nisham ba ka jing bishar ba khaddu ya usaitan bat ki mensim ba baman ki ba khlainbor jong u kanlong habala bread no yu sya ka punggading jiunom la jiunom kabaning kong ngini puson kendiat ya kani kahima jong ka jingdum kaktinu blay ka kedau syai kedar bahak ni ka perthai bat ka sahit neng ni ka perthai salonsar ka bakikot ka universe bat kam tam kani ka baker kut ni tawyer ya ka kenja met beneng ka planet earth kadon ka hima jong ka jingdum kalong kabayamar persya hadu kata-kata ya ka hima jong ublay kabalong ka hima jong ka jingsay usaitan ni puli ba usinsyar upniat ya kini ka hima bat hapo ka bor jong u ni ka authority jong u dan sibon kita ki angel bala hapno kabi ki jukot ki fallen angels ki bala sya syopno bat kita ki mensim bom khoi ngini pet kendian ya ka jinglong bom ya day habayanu jor ni kabalong ba mar khompong hapden ka hima usaitan bat ka hima ublay kabaning kong ipet kini ka hima jong usaitan kabaning kong kadi ka hima jong ka jingdum kadi ka hima jong ka pop bat ka jing bom hok kadai ka hima jong ka jingpang bat kenyang jingpang kahima jong ka jing syukur bat ka jing hima jong ka jing snusi bat ka jing yap bat ka baar pat ngipet ka hima jong ublay kabaning kong kadai ka hima jong ka jing syai ka baar ka hima jong ka jing khut bat ka hok ka balai ka hima jong ka jing penkhia bat ka jing kot jing khia ka basau ka hima jong ka jing shisha bat kabasan kahima jong ka jingmen bat ka jing im ngisham hakawai pa kawai ka ri jong ka perthai menta jong ka jing nang bun ka ba ishir khai jong ki kam jong ka hima usaitan ni ki kam ki bakraw naka khet jong u ka jingmi jong ki ai ki bari bajarjar ki bompaw ni balaburi ka spiritualism kata ka judge jengej ka balong bala banyakren bat ki mensim jong ki balayap bat kata ka satanism ka balong kita ki ki belajar kum ki saki hakini ki hakashiti bening kong Timothy saw ka lenong puli benya pensiam hangne bau apostol Paul umaham jur bakisni ki bakhaddo ki brio kin hapno na ka jengej hapno na ka jengej bat pensya skor ya kita ki mensim bersyukur bat ki jing hikai ni ka doktrin jong ki ksoy Shushu ang bakibriw ki kren
kile tang ka ba arsam basyukur bat bakren lam ler bala thang saw ka jingit tip lem jong ki komda unar saw kani ka lenong leni ka chapter ka basaw iwe hadu san ka kren be ya kita kinong kren ne nong hikai tin blai balam ler basyukur hakini kisni ki bakhadu ngipet hakasiti ujuda lada pinpet pule ke tukut khat kabaning kong utho uang ngau juda usyakri utrai jisu bat uparau jakob uang hakita ki belakhat kamut mangabat mapi kabalang ki belakhat ki belajit jungublei ya ki belarino bat yu tukut kentin belarino na kabenta uji sukres ni ya kita ki belakhat daublei ujuda hang ni ukuntu gedkhot kabalai ong ngala syam badon kam banto api utho ya kan ke jingdon kam kabakrau uda ong ban sneng ya pi ban ya le naga benta kata ka jingeng ya kabala it hisen ai hakiru khoi ujuda ulai ilpa ya kita kibriu kibala parsian syapo kibriu ki basule menle ki bamru blei ki banut ban penkala wat de kajing ia u blei jongi sha kajing le ka bajak lia hakawai ke translation ka basngop tanat akat khot ka balai khanang mengine yo lang ka ai ka bu judawong I want to encourage urge appeal you to fight hard for or defend the faith that was given to the holy people of God once and for all time. Udah kwa hang ni ban penslur ban kentu ban kerpat bangin yakun. Lade ban yada ya ka jengat ya ka bala ai ya ki priu ki jung ublai ka bamut mangaban mapi bala ai hisen ai. Abo Paul tho shu Timothy ningkong Timothy in riu khat ar ong yu to ya le ya ka jingele baba jong ka jingat. Ko Timothy, tori ya ke jengat, ya kon ya ke jengat, to men bat kak ya ke jengim bom jukut, siya kabala kot ya me. Fight the good fight of faith. Kabalang, kadiban tip ya ke jinglong bala kloy usipai. Bantur siya katma. Ulong ubala penkre, harengkat bat kitiar baklain bor. Baun ya kun bat job ya kinong syun. Ulang ubala pentebet bahaya lade rengkat bakajing slur bantur persa ayaw nong syun hakano kano ka klipmat uday ban yale ne ban yakun persa yakinong syun ka Bible ka hikayengi hakasiti baaru Timothy upolo kuntu gdkhot ka balay mame ko Timothy namar kata to sya sitom bat nga kumuway sya sitom bat nga kumuway kum usipai babha u Jesus Christ usipai babha u Jesus Christ pi ngi kum ka balang habang ibut yo Jesus Christ ngidi ban long kum usipai bala pentibet ban yakun yakibor yo ka himala ne ka khet jong setan ka ba u Jesus Christ haba ukuntu yakibanget ha Ephesus kal nong ban riu ban king ya kejiking atiar ublay baro ban yang persya ya ki buitam u setan namar ka jingile jongi kalong ya ki hima ong upol ya ki hima ka jingdum ya ki bor kemud ki bor ka jingdum ya ki nong sencar perthai jong ka jingdum ka hima jong ka jingdum ya ki jing paman bakan jaman sim ki jak ka peneng ka balong ka hima lani ka khet u setan ujuda hangi ukentu bat usneng yangi kenong bud basisha kisipai utrai bangi dai banyale nakabenta kata ka jengat kabala IT kisenai ha kiriu khoi wapsol Paul uai kani ka jingpla wong haun Timothy ngalayale ya kata ka jingile babha ngala pendap ya ka jingpet wong ngalari ka jengat ulay kon ya ka jengat ulayat da ka jengat tungin yai ngin yale persya ya ka ni ka hima jong ka jingdum ka balong jong setan kawai pat kendiat
ngini pule ka it ka hima ni ka jinglong trai jung u ka it ka hima ka kdo ya ka jing sanchar bat ki pot ki sam ha ka ba usim usanchar kani ka hima ni jing sanchar jong ka hima jong ka jingdom ka kingdom of darkness kalong haman ka jaka ba usaitan u pentre yala ka jing sanchar ni hima jong u ngin pet katuk ni ki jing kdo ni ki references na ka Bible ki ba yathu ya kani ka it ka hima la ni ka domain ka jing sanchar usaitan ka baning kong lakhot ka hima usaitan Gospel of Matthew kat ar ka lenong ar pusan hadu lai po hang ni ujisu ukren ukdaw bakadon kahima usaitan kadon kahima usaitan ki Pharisi ki kran bo ujisu ubek suit do Belzebul urang ba ki suit ujisu kres daga batip ye ki jengmut jongki uang kahima baro kabaya le markenti kan omne Syu ong dekot ka baar penriu la tau syaitan ru usop no yu syaitan u yele hiele de kum ta kan ne kum no ka hima jong u kum no kan ne ka hima jong u ka balong ka hima ka jingdom aga dekot ka baar pupra u ong syu la dang ngabe no ki suit do men sim u blei kum ta ka hima u blei ka balong ka hima jong jing shai kalawan si sundon api kabalong kahima jong ka jingshai badagat khat ka balai po ong ubom ya lumbat nga upen sepret au Lukas khatwei ka lenong hang ni ru u Lukas utho badon ki baong ba u Jesus Christ u bekso do Belzebul ngi pule ba u Jesus Christ upen sai ketien upen pai ka ketien daga baong kahima baro kabayale markenti kan jonno agar khot ka baar ngipet syu tung ini pet ka benta ka baar kadai ka hima jong ka jingdum akinong kolasai le fin puli bhag to le nong ka beningkong wa bosol poru aingu yo blei de ka baong u bala pelait no yangi kum ka balang nai pelait Nay, nakabor jong ka jingdum, nakahima jong ka jingdum. Bat penken ria no ingi siya kahima jong ukhuan, kajing it jong u. Ha ubang iyo, ya kajing sispa jongi, kajing map kanya kipop jongi. Hallelujah. Uyanis uto, haga kitab jing penpau katan riu dukat basipo, hang ni wi u tuwei u angel ubasan. Uto, ya kapliang ubat Tekno eka pliang jung u halo ka ket jung tong merat klau. Wong la pendum no eka hima jung u. Kan sepoi ka por. Haka ba uniu angel un sa the. Bat pendum no eka hima jung u haka ni ka perthei. Ki hima jung ka perthei ngi pet nang ni kumtang ngi syampang bakalong ka jong u syaitan. Ku ka balang kaladai ngi ban ai tilot ban ai lut dia kajing sungu ba dia kajing it ya ublei ubala pelaj yangi nakahima jong kajing dom haleluya kabalai kadon kabor bakala ban penyedai lani pen ko ngu yakihima jong kene kaparthei kadon kata kabor ban influence kaban penyadai ban penko ngu yakihima jong ni kaparthei au Lukas ngi puli saw ka lendong san bat nriu hang ni usaitan udon kata kabor wat ban penko ngu haba ulaya lamno wat ya Jesus Christ ya ulum bajronge wai ule yu upen i hau Jesus Christ lane pen syoi tenge yu tang ha ka shiklep mat ngap ha tang ha ka shiklep mat ong jing tho bokoi yakihima ka perthei kumtu upeni yakihima ka perthei ya usim bat utrai kitrai uniu setan ubabat yakni kihima ka perthei uong netrwa yu Jesus Christ bayakani ka bor baro bat ka burom jongki ngan sa ai hame uong naba la ai yaka hanga ngapa ya ka perthei wong nabala ai ya ka hanga
Bat hanu ha ubangamon. Ngan ayaka. Wow, kajing kedau kani ka hima jong ka jingdum, kajing krau kumot jong ni ka hima jong ka jingdum, kajing krau ka jong ka, kumtang in syampang baka pertai barok kawe, lasen syar da kani ka hima, ni ka ket jong usaitan. But sian ong ka Bible, utrai Jisu, on sakni ni slot no, ya kani ka hima jong ka pertai. Ya kabala tho haka kitab jeng penpau khatway kalenong kata ka hima jong ka partai kala jialong ka jong utrai jong ilong te unsun syar sik bom jukut ki bom jukut ki bom jukut sian slot no ya ki hima jong ka partai haka gospel umat ya saw kalenong haba unus im ka partai ubabat bat sensyar halaga bor jong u ulapen i hau Jesus Christ ya ki hima ka partai baro bat keburom ke jongki. Wongan ai hame. Ngan ai hame. Lada mendem ban mani yanga. Day namar kata kadau uyonis ula to lupa ya kabalang. Da kabaong. Haka shiti beningkong uyonis ar kalendong khatsan hadu khatnyo. Pi wat it ya kapertay. Pi wat i jaga partai ya ka sistem ka jongka ka jinglong ka jingman ka jongka namar ka partai ka dai ka jong syaitan wat tip ai wat pertu wat pensriem lemde ya kita ki ai ru ki ba kata ka partai lada uno ru u i jaga partai kata ka jing i u kapa kam don shu ho tongin pet hang ni bayo ngi i jaga partai larangi it ya ki ai jong ka parthai nilalong lupa kinong shun jong ublay Jacob kulong basaw dukot ka basaw wong pi ki baklim hatu phim tip ba kata ka jingyalok paralok bat ka parthai ki tien parthai ka jingyalang lok bat ki briu ki paralok chenrang bat kenthai jong ka parthai kalong kanong shun ya ublay namar kata unuru ubamon banlong ulok ka parthai u penlong yala de ubasyun ya ublay ken hakani ka chapter ka basaw u Jacob utho ya ka jinglong lok kibriu ublay bat ka parthai kibriu ublay bat ka parthai kabalang bat ka parthai banya compromise banya pensiriem kabalong kahima jong ka jingdum. Hakat khot ka bakhan riu uyonis utho. Nababaro haka pertai. Nababaro haka pertai. Shispa persan naka pertai. Kabaningkong kadi kajing kwa brai jong ka do. Kwa lot. Kajing kwa brai jong ka do. Kwa sikwa kadi naka pertai. Kajing kwa brai jong ki khmat. Kwa sikwa karbadang pej. Kat bayi ikwa. Bat ka jing sarong talash pang ka jing im. Yones uong kinilay tali kimlong na ukpa. Kimlong na ublay. Henry nagata kahima la kani ka partay. Ko ka balang ngilap menta ya karukam sandur. Ya ki ay ni ka system juga partay kalong kaba ijli. Bat ka basang hakmat ublay. Kum ki kuon kahima jong ka jingsay ki bayay pen ko ngo yaladi hakamon ka ktin ublay ngimla banyalang lok bat ki briu jong ka partai lani banya kubur lang bat ki wapasol Paul ukuntu ya ki bangay udah banjur harum khat ar kalanong bakum ki kun usim kisim jong ka hima ka jingsay ban ay tino ay ki met jong ki kum ka jing kinyaba bakut bat bapensu ba yublay kabalong ka jing syakri bakenjaman sim jongi kata kalong ka jing kenya ka jing syakri jongi hagat khot ka ba arwong wat penseryem rengkat yalade bat ka ni ka partai wat penseryem hanray penkeladur no yalade ken daka jing pentamai ka jing mut jong pi ngihapan pentamai ka jing mut jong iman la ka kelemat Tenang, bangin yo yakini kelai teli, bangin tip yakamon ublay, kabaningkong kababha,
ka baar ka ba pensngo bae bat ka balai ka ba janai de. Ko ka balang pihap ban pen ka ladurno transform manla ka kelemat. What pen seriem? Be not conformed to this world. Ong ka King James. But be it transformed. Transform pen ka ladurno yalade. By the renewing of your mind. Haba pi pen tamay yaki jengmut jengmi. Jengpi. Pinyo tip yaki nikilay tali. What is that good? Kaya kita kababaha. Unacceptable. Pedianghon. But kabalay. Perfect will of God. Kabajanay. Kamon kajung ublay. Kini kilay tali kini ay don hangi. Tang ladangi ay pentamay. Ngi transform ya ka mindset kajongi. Ban pen kalalabak na kini kapertay. Apostol Paul buto kinong Kolosai uperking hadu kata-kata. Hakal nong kabalay kidakot kabaar wong. Ba kaladay ka po ringi ban mut braya ki bahaneng. Perkat nang ki bahaneng. Sngap ko ka translation kayo to. Yangi kabalang. Set your affection. Think only about. Set your minds on. Fix your thoughts on the things in heaven. Not the things on earth. Om yaki bahag kakando. Perkat. Mut bray. Tang iki jong ublay. Tungin fokus. Ngin mut bray. Yaki kibahabneng. Kibaw Jisu usyong. Naman nilayap no ang Apostol Paul. Bat di kajing imjungi laburi bat ukres sa ublay. Tungin syampang. Bat kajing imjunga bat jong pikirukot. Ladep buri bat ukres. Kamen sim kabaim kalari bat utray jongi ulaburi ikata. Ba andaw lapaw lani uwan no ujisu. Ubalong ka jing imjongi. Sngap Apostol Paul ubalong ka jing imjongi. Kumta piru kum kabalang. Pin paulem bat u hakaburam. Habaw Jisu unwan. Ngin longlem bat u hakaburam. Tungin yay pet syaka pedengdu. Syaka pedengdu ni pelajeng mutang haki eke. Kibalong nakahima jong ka jing syai. Ublay unkurku ngini peteng haga benta kabaar lani kapatu. Ublay unkurku.